kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alburin Kharunlang kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step Banjir Menteri Rangba Adu Narendra Modi halor ka jingdon kam ban kentiu ia ka jingsngu hun ki pai ba hakabe dai bat ka jingsam boarding Sa iwe ibriu ilayo ya ka jingpang COVID-19 ha Meghalaya hanin kasngi yathu Menteri Rangba Conrad K Sangma Bat ay jing menjor ka kanhon ki menteri ka sarkar Meghalaya halor ki kendon ki beadai bat ka jingseng school bat kumno banyo jingyarap na ka sarkar ong menteri katnat puliputhi u ba lakmen remboy ki khubor ki babnya Menteri Rangba Adu Narendra Modi ula banjur halor ka jingdon kam ban kentiu ya ka jingsngauhon ki pai ba hakabiadai ba ka jingsam boarding da ka bapan bhashu shu ya ka rukom trei kam hakaban ai jing shakriya upai ba ringkat ka jingpe ru ba ka jingyo jongkatnat boarding kan am shakta ya ka ni Modi ula ong haka jingkren ya ki kam bat katnat sam boarding bat katnat new and renewables energy kabape ya ki bor ki bala ban yai pentmai Hakani ka jingyalang layathir jingmut halor ki boy trekam ki banyarap hakaban penbe yaki jing bakatnat boarding kaya kendu kenthop ya ka jing penthamai ya ka jing siu khajna hakabe dai bat kani katnat bat ka electricity amendment bill 8000 arphau Modi ulaong baka jing jongkatnat sam boarding ki pher nakawai ka jilla shakawai pat bat nakawai ka thain shakawai pat khamtam hakarukam sam boarding Namar kata haka jaka banthau tang kawai ka boy trekam na kabenta baro ki jela katnat boarding ka de banthau ya ki boy ki banya hap katkum ki jela Ha Meghalaya sa iwe ibriu ilayo ya ka jingpang COVID-19 hinin kasni bat idai ibadangwan pai shaka jela na Haryana Ine inong pang idon hatura haka jaka sa kerpang Kumta habakhain lang baro ya ka jingdon ki belayo ya ka jingpang COVID-19 haka jela hadu menta kalong arphuingut nakini prangut kidangdon haka jing sumar khat arngut kilakoy bad iwe ilaklat no ya kani ka jingpen bena lapen mi da Menteri Rangba Conrad K Sangma lingba ka Twitter hanin kamin Ha Nagaland sa khandai ngut kibriu kilayo ya ka jingpang COVID-19 yathu ka khubor hanin kasni Na preng kini ki khandai ngut ya hanriu ngut la test positive ha Dimapur bat lai ngut ha Twensang Baro kini ki khandai ngut ki dai ki berangwan pai na Chennai kumta ka jingdan ki briu ki belayo ya ka jingpang COVID-19 ha kani ka jilla kala kiyo shaka khat prangut Baro kini ki nongpang COVID-19 ha Nagaland ki don ha ki COVID hospital ki ba hala ki jongki district Hakawai pat kalyang ka sarkar Nagaland kala rai ban bu ya ka BSL2 testing laboratory ha Twensang bat ban bu ya ki jaka ban le ya ka Trunat test ha baro ki district Ka sarkar kala shinru ya ka rai ba baro ki brio ki ba wan pai shaka jilla na shabar kin ha ban pendap ya ka jing test na ka benta u COVID-19 bat ansasha eki ban le chala ki jongki district anda ki layo ya ka result jongka test Ha Tripura sa Shiphawngut ki briu ki badangwan pai shaka jilla na Chennai, Bangalore bat Mumbai kenthop ru ya iwe inong trei haka jaka shet bam jongkarel kila yo eka jingpang COVID-19 lambat kini baro ka jingdon ki belayo eka jingpang COVID-19 ha Tripura kala ki shaka arspa saupu arngut haka bahnyo pusaw na ki kidangdon haka jingsha sumar kat bashispa andu pusan ngut na ki kilakot pekila yo mi na ki jaka sumar Ka Arunachal Pradesh kala ai khubor baladon sa iwe ibalayo ya ka jingpang COVID-19 ha ka jilla bat kani kala kentiu ya ka jingdon ki briu ki balayo ya kani ka jingpang ha Arunachal Pradesh shaka laingut nakini ki laingut iwe ilakot bat ilayo mi na hospital ha ubnai baladap kat ba arngut kidang don ha ka jingsha sumar Menteri Rangba Pema Khandu lapen bena lingba ka Twitter baladon sa iwe ibalayo ya u ka jingpang COVID-19 hakaba amshan shimdan ki dak kishen ki ba paw shabar ulethu ru ba ya ini inong pang lapen kan ria no nakajaka sa kerpang shaka COVID care center kane kade ko All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Kakanhuan Menteri jongka sarkar Meghalaya hanin kasni kala ai jing menjor ya ki kendon balawan ra dakatnat puli puthi hakabe dai bat ka jing ai jing yarap shaki school ka jing ai jing bet ban seng school bat kumno banyo jing ithu na ka sarkar
Menteri Katnat Pule Puthi uba Lakmen Remboi ule thu bakat tu kat ni kikendon kikentop ya ka jingdon kam ban yo ya ka jaka ka bakelut ban seng skul la sor ni nong kendong ka jingmang pisa lupa jong ka skul na ka benta lai benai tulap ya kinong hikai ka jing bha pisa na ka benta ka bha kamyat kinong hikai bat ka jingthun no hikai ka dei ban long kat kum kikendon jong ka NCTE la ni ka National Council for Teachers Education Ula ongru bah kabia dei ba kajing he ka jaka ban seng skul ka kendon ka krenshai ba dei bandon R.san akar ka hasor bat lai san akar hanong kendong ula thu shu shu ba ka yik skul ki dei ban long ki ba byang bat long ki ba shingai na ka benta ki khana skul ha ka bakum kita ki yik skul ki dei ban yo jing manjur na ki deputy commissioner la ni superintendent ki pulit Executive Engineer ka PWD Roads jong ka Sora Division ula penbena bana ka daw ka jing slap jur lenter kala don ka jing tua khandau ka bajur ka balai lam sha ka jing tua ka liu muri ba ka kenro ha ka surok makudok khat arsnong ka bakhat pra kilometer namar kata kalong ka badan kam ban khang no shipor ya ka jing yai ki kali ki bahe ba ki ba pedeng ha ka ni ka surok lasha tangi ki ya ki kali red ki bahab ha ka thop light motor vehicle LMV ban yait na kanika surok hadin bala maramat yaka ban shan tang shipor la shime ki jing persang baro ban penbahapat yaka nika surok khnang ba ki jat kali baro ken yo ban yait biang hakawai pat kalyang ka jing ther uslap ubajur ha West Janta Hills District kala penjulor yaka school Mentru Lower Primary School Jowai hakaba ka jing tua khandau kala lunch shop yaka nika ying school bat kala penjulor yaki kamera class bat yaki kamera shed jong kanika school Khandai point Henry Nyau klur ngut kinong rap kari India kilayo jingmentoi naka scheme Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi PM Kisan hakabala pelat ya palat khat khandai 1000 klur tingka hakini ki arbnai bala dep hapo kanika scheme ka sarkar India kalethu bala pha ya 1.9 lakh metric ton udai shaki jala bat ki Union Territory jongkari hapo ka scheme Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana PMGKY Nakani ladap bansam iway point nyo pra lak metric ton udai shaki khat lai point saw klur ngot kinong yo mentoy Ka Institute of Bioresources and Sustainable Development IBSD Shillong kala let ay ki dawai pen quickti lani ki hand sanitizer balashnahi hakani ka jakapule shakatnat pulet ka jala Meghalaya yakani ka kam bansam yaki hand sanitizer lale hapo ka jingyalam jong director kanika institute u professor Pulok K Mukherjee ka IBSD ka don ka jingthmu ban beteng yakani ka jingsam hand sanitizers shaki weide kitnat ki bami shakhmat ha ka jingyakhon persha ya COVID-19 kinthop yaki hospital ki corona care center bat kinong pathai khubor bat yakani inle haki khandat singi ki banwan ka IBSD kadai ka Autonomous Institute ka bahab hapo ka Department of Biotechnology jong ka sarkar India ka head office jong ka don ha Imphal bat ki center jong ka ki don ha Gangtok Aizawl bat Shillong ka sarkar Mizoram kalarai ban penlong ya ka examine na ka benta ki subject ki badang sa jong ki khana class 12 ka bala hab ban pensangye no hapdeng na ka daw jong ka khlam COVID-19 ya tho ka khubor sarkar ka examine higher secondary school leaving certificate na kapenta ki khana science arts but commerce kanong hapdang ka khat rio bat khat pratarik ujulio yatho ka jingpna bala panmi da ka Mizoram Board of School Education pan penkot ya ka khubor sa shisian pat ki mat ki ba kongsan Banjur Menteri Rang Badu Narendra Modi halor ka jington kam ban kentiau ya ka jing ngau hun ki pat ba hakabe dei ba ka jing sam boarding sa iway ibriye ulayo ya ka jing pang COVID-19 ha Meghalaya hanin kasngi yathu Menteri Rang Ba Conrad K Sangma bat ai jing manjur ka kanhuan ki menteri ka sarkar Meghalaya halor ki kendwan ki be dei ba ka jing seng school bat kumno banyo jing arap na ka sarkar ong menteri katnat Pule Puthi uba Lakmen Remboi bat katung ila paisa ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka taha ka por prabajing ni so ba ka Delhi station na ka banta ka khubor ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ka tin Pharang ha ka por prashteng kani ka dai ka All India Radio Shillong snow bhaban ap iki khubor na Delhi